Yaroi try. Tiga jika ke bagan hikai pi kan ega por ke blashim ne kan ega Matthias kalau nang ke basan ka dokhat ka bakhalai an shim be handai ha ka hapo ka ministry ka banga ai jika ngala shim ya ka pipilong ka mlu ka perthai pipilong ka jingsha ka perthai lai tili ki benta ngapya handai hani pangai iba ha ka ni ka page ka jonga ha ka ni ka YouTube channel ka jonga iba bun ki khun samla kimla ban ngap ya ka jikai ka bakham jrong te ngan persang nang ban ai ban ra ikini ki jikai tang shapang ba pipilong kamlu joka perthai amen ni uji sukra chingi ong ba pi long kamlu joka perthai amen haba uji sukra chingi ong pi long kamlu joka perthai kamut ba uji sukra chingi ong ba pi long ka bor joka perthai amen pi long ka bor joka perthai ngitip ya ka quality jong kamlu ngitip ya ka ta kardan ka ba ubleu ai kamlu laban penang kamlu dah ke ba bon ru kom din em klem kamlu wala da shed ke ru ngitip baka naman ra ekatis amen takum juru hakani ka perthai lada ngim pedan kam ya kata ka bor ka ba ubleu ai hangi em te kamut kani ka perthai kan shulong sudah bet kan shulong sudah bet baro amen te ngan ong happy ba hatu kamlu kala pat ne em ban ong ba wat pendan kam yang hakajaka ka bangangamon hatu kamlu kala ban ong kata ba wat pendan kam yang hakajaka ka bangangamon ehem kamla namar balai la ay kay kata ka bor be ka quality ka jaka pakan haban pendan kam ka ka bun rukom la da dai ruah ka jaka ki ba long kumai ki jaka pudru ka habet ban let ban pendan kam ya ka la dai ka jaka ba pudru ya kamlu la pendan kam bet ada deh ka caka ban kalan ne kamlu khanang ba lai ye ni ka jing du jing kini gido ke eru ka haban let bet ada deh ha kanu ka ada deh ke jing penbam ha ki ba khambang ru kamlu ka haban let bet amen teman tangan keli pada pi atau pi kum ki khun kristan atau pilong ready mo pilong ready balong kata kamlu joka perthai namar boji sukru chingi klem ongra pilong kamlu joka balang pilong kamlu joka yang ka sem jong ne pilong kamlu tang kata ka jaka ka kunhun ka ba dan em uji sukru chingi uklem mention re ba pilong kamlu tang jong ka balang ka kunhun balang ka ba dan re uji sukru chingi uang kumno uang pilong kamlu joka perthai kamut ulak kelum solen sar lu dia baro kamala lada dei ki hindu ki muslim ki sikh ne kinu ki benta war ki atheist war ki no ko bentar ko bangi hablong beke ka bor joka perthai amen temen tala dengan keli pada pi kumbaka kamlu kamla ban ong ba wat penan kamera yang ha ka caka ka bangangamon em kamla namar bai ka quality ko jengkala ai baka kan hablet be ru lada deh ka ba bhar kan hablet lada deh ka ba yutung ru kan haban let bet temen tala dengan ong ipi bapi ke bau ke baka ngan keli pi hatu pilong ready mo balong kamlu joka perthai balong kamlu na ka benta lada pin nam ta kini nuti ban let ban pen kalayaki atau pilong ready balong kamlu nak benta jung kini ki ba hap ha ka jing aurea ka ba hap ha ka tu ki ba hap ha ka drugs ki ba hap ha ka klimsi ki ba hap ha kini ki bun rukam ka balalong yutung ka ba hap ha kini ki kam kini ki kente ki bayai bom day kum ha ka haki bubun rukam kini ki brio ki ba ka perthai ko ong ka ba umler kam shu ka bomlong shu hatu ngan kali jengkeli pi hatu pilong ready ban long kata kamlu ban let namar bo jisu kristus ong komno pa pi pilong kamlu jong ka perthai amen nene pilong ready tang ha kita ki ba pi mon namar ka ka banga ngayu I menta ya kita ki syakri ki jong blai ikun ki jong blai ya ka ba lakhot ka kerteng jong Yesus Kristus ngai baki ki penan kam ya kata ka bor kata ka melu ya kata ka ikhtiar ka bau Yesus Kristus ngi ai ki penan kam tang ha ka baki ki mon hare ha ka baki ki mon kim ki kim tre banlet kam tam lada daily kitu ki brio ke baki ladan pleng ke jingya shun ke jingya kan at ai telada ki don lada katu ke jing pat ki ja kanu basni ki wanra ki wa ka ja ka jingja burom nene ka ja ka ne ka jingpang ai hatu ngan keli pi klo pilalong la klo ini em ban long kata kamlu ban let ban ya site na ka benta jengki ban let ban rong shi kitu ki jaka kam tam ha kitu ki jaka ki balong ka ketem jengki nuti ka ketem jengki jing kai drugs kai kenja ka jing babon rukom ka baong ka la itung hatu pilalong la kloy kum ki khon ki jong ublai ban let kum kita ki jaka ban long kamlu balong kata kamlu khanang ba kini ki mensim ki wa koridor ki ba ka perthai ki ong ka bom ler kam shu ling ba jong pi on sa ler kam
hatu pilalong lakloi mo kum ki khun ki chong blei ne pilong lakloi be tangi kita ke ba pi iet kita ke jingkeli ki chong ai pi ba pilalong lakloi ne em balong kata kamlu wat kamlu chong ka perthai kamut na kamut wat iki Hindu wat iki Muslim ban lej ban rung be chapo wala da dei ban chaburum bun sin yang ka ke bang ka ya kan ke film mo ka bang nga pala kini ke search for the kingdom of God te don ki parlo ke be don bentalang bat ngana mar ki dei ki bom pati pi play ki di ki ru perthai te bun ki ong yang aku ong komno o ka shakri jong blai ruah na ki shim de kini ki ba ki badai ki bom te pi play he em ngam pet ngau yiki mar la da ngingim lej bangi ha ka jingim ka jong ki ban long kata kam lu te manu pat ban lej manu pat ban lej na ka banta jong ki ke bangangan nga karpat na pi kum ki khun ki jong blai penan kam hok ke kata kam lu ka bau Jesus Christ jong i uai hendrei wat long kata kam lu ka ba ublei na mar ka ni kam lu ka ni ka bor ka ba ngingi yo kam dei ka bangi shio na la dei hi hendrei ka dei ka bla ai da ublei amen tel mudur se kat ni ngelalong kristan hendeng ambi i kata ka jingkala ngami i kata ka jingkala ka ba ngingen wan rasya kata ka jingkala ki babun ki mensim ki bakor watang hani ka riga jungi ngi kat ni ngelalong labun kristan hari jungi hendeng ngingem ngangam padi i pat ba ngingen long kata ka mlu juga percaya ngenam pat ong ikini ki bampat long kristan dri ya kini ki para ki balalong kristan ru ka bangingem pala ban pen kala hatu kata ka jingkeli ka janga ya pi menta hatu pen penar kam hok no ande em ya kata kam lu ka bau Jesus Christ jingi uai ba wala da dei ki brio ka ba dei shu hiru ban lek hatu pen long ne em lakloi ne em kum kam lu wala da dei ki jaka ba pot ru la da dei bakan la da dei ban pet bakan lek kan lek be te la da kum piru la da dei ki yeng ki ban lek ki yeng ki wat ki yeng ki nuti ki bakai imlang ka salong kong lapot lakut kam long shu hatu pilang lakloi ne em ban long kata kam lu kanang ban pelai kata ka jing iutung kanang ban pelai na kata ka jing kana kata ka jing du te tang kini kita ke jing keli ke jangai pi bat ba ka ji kai ka bangan kai pi ba ngi long kam lu jong ka perthei to wat long king tang wat penang kam ke nya kata ka bor ka ba ublei u ai hanga bat hapi tang he ta ki briu ka bangi mon amen te hangnian pun ko dikata ka ji kai ke janga Henry Shua kata ngan bu iki jing duai kanang ba pi kum ki kun ki chuplei pin yo ya kata ka ikhtiar ba pin yo kata ka jing ie ba pin yo do kita ka bor ba penar kam penar la ro ben penar kam ya ka ni ka bor ka ba Jesus Christ jingi u ai hanga ba hapi kanang ba ka ri ning kong ka jingi ka yeng ka sem ka jingi ka imlang ka salang ka jingi kan man ra pa di ka jing ka lada ka bangi ngin long kam lu jo ka percai bangin long lak loi bet lada dei ha ka ba lada dei ha ka ba iutung lada dei ban rung haki krem lada dei ban rung ki yeng ki nuti lada dei ban pen kalai bo bu ai lada dei ban kala haki ki ba pang ki bistom ki ba kro ki no bentaru bangin long kata ka bor jo ka percai bangin long kam lu jo ka percai amen dengan duai kanang ba ublei un ai ka bor yang apa de pi kanang ba ngin la ban pelai ki men sim ki ba koridor ki ba usoitan ma pelong ya ki ka krem ji ki nong tu ba pelong ya ki ka pot hende ngin long ka bor na ka benta ka jengki men oh hallelujah rada basotoro na mashiri di bayandli na masili ni mashondo try Jesus with your changa da duai kamat chumi kan go try ba memelong ublei changa kan go try ublei ba imbat ublei ba shisha kan go try shisin menor kan go try ngala long kan go try ka brio ka balasak mano na ka sem ka chumi shisin menor kan go try ngala long ka brio kan go try ka ba put kan go try video changa ka ba ler kam kan go try video changa ka hima ka chumi kan go pa ka ba ler kam kan go try video changa ka kam ka chumi kan go try ringas ngau imi kan go try na don gen ko try bi chnga ki badwai na ka benta chonga kan ko try ki balong shisha kata kam lu ka chomi kan ko try ki balong shisha kam lu jaka perthei ka ba me mela ai ki ka bor kan ko try bad mentanga impat kan ko try deling ba ki shakri ka chomi ki biya site na ka benta chonga deling ba ka yeng ka sem ka chonga kan ko try ka biya site na menta ka shakri ka chomi bad menta pe kan ko try nga im kan ko try ba nga yo lang kan ko try kata ka bor kata kam lu ka ba me me ai kan ko try ba kan kam lu ka ba me me ai kan ko try bi chnga bangan nan penan kam tangi kita ki breu ki banga nga i kan ko try lam ne bangan penan kam kan ko try dia cengah tangi tegi brio kan ko try ka banganga kemen kan ko try ka banga shem snow bha kan ko try ko me mela ong kan ko try yang i baro lang kan ko try me angi ka bor kan ko try me ong pilong ka melu ceka pertai try ngada duai kmat chumi kan ko try dia cengah om tang yang kan ko try hendak dia baro ki khon ke remping ke stan beke penan kami kan ka bor kan ko try ka me ai kan ko try dia cengah habar kan ko try la da dei ki Hindu ki Muslim ki Sikh ki non Kristian kan ko try dia cengah ki bampat yo kan ko try dia cengah bengen kelan ki kan ko try de ka melu kan lain ki utung
bangan rai ki pedeng juga jing doai bangan sai nak benta jengki kan ko trai ba bangan lek ban kloi kan ko trai balong kam kamelu lada ka don haki utung roban rung kan ko pra kamelu kan ko trai bangi ro bilong ki bala kloi kan ko trai wat ban rung skin nu ying ki nuti ban rung ski ying ki ba jot ki ba praban yung ski ying ki ba pai ki ba praban rung ski ying kan ko trai ki ide cunga ki bo soitan ulah te ki la bun bun snem kan ko trai ka ba im lang ka salang kong la yap kala kut kala pot kan ko trai reling ba janga ling ba jiki kini ki khon ki jong mi ka ban yo i kan ko trai kan ka video ling ba ki rempe ying ka stan ba ka balang lam ba ki nong syara jaka balang kan ko trai ka rai ka jingkala kan ko trai ba barong ilong ka melu kan ko trai ka melu jaka pertai kan ko trai ba wan rai ka ta ka jingkala kan ko trai bi de cunga hakari ba ka jai ban re ka rempe ying ka stan ki khon samla kan ko trai bi de cunga ki bala ha ba ka jinglong samla ka jingki ki bala ha ba ki jing bon ki pendi boai ki bala ha ba ki ba bon ki rokom ka ba ka bayeng ka sem ka ba ka imlang ka salang ki ong lakut bala yap kan ko trai reling ba kan ko trai jiki khon ki jong mi ki ba penon kam hok ki ta ka bor kan ko trai ki ba kloi kan ko trai bi de cunga ban rung ban jaburom kan ko trai na ka benta ban pelai ki ba min sim ki ba koridor kan ko trai long ka ta ka bor ka melu ka ba mimi ai kan ko pa pada doa ya baru kan go try ke badan syaka ta jing trang ke badan ban ket ka kam ga jume badan syaka jing trang go try ba yo ban yo ka bor ga jume ai kan ka melu kan go try ka ta bor ka perthai ke ba me ai hangi kan go try me ai ka syakri ga jume iki syakri jume ba baru ni wan pada kam kana wan rai ga jing kala ka yang ka sem rai ga jing kala ki khon ki jaj ban de wan ra ga jing kala ki khon ki rempe yang ka sa ra ga jing kala ki khot samla kan go try bi chinga ba ga be no ki spre ga jing pen wet baru ka kerteng jume jisu banan nasir melong ka bor ya baru kan go try ba wa ga khamat ka jume kan go pa bi chinga bakin lek kan ko try ban ya ka gospel kan don ka jing pelai kan don ki khamba ki dakla kan ko try ayu on khamat me ai kan kam lu kan ko try kalau ka boram ti ki khun ki jome kan ko try wadi ki badon ki ying ki sem kan ko try bi chinga wala da don tang marwai kan ko try balong kam lu ka pertai kan warai ka jing kala ka ying ka sem ka jing ki kan rat ko rai ka jing kala kan ko pai ko pa wadi kan ko try lem bau khun ning ba ka kemiling ba ka ying ka sem kan ko try bi chinga men ai ki ka bor kan ko try bi kan pen kam ru kan ka bor ka ba me ai kan ko try bi chinga kham tam pen kam kan ka bor ka ba me ai om tang ki ba iet re kham tam ki tu ki ba ki bla pot ki tam kham tam ki tu ki ba shun ni kan ko try kana mon ra ka ta jing kala ko rai ka ri ba ka jaj beru ayu try ngan ong khmat me yo me ka bor me long blai chinga bo im ba bom bi chukot kan ko try men sin shar ka jim chinga ba kam juri ki khun ki rim pi ka stan hi bar ko we ayu try ngan ong khmat me yo me ka borom yo me ka borom try thank Jesus ki ni parong pan amen but amen to amen to blai ka jing suk on kor khui pi ba tulong ro ka jing kor khu kham tam sha ki tu ki bom pat pa Jesus kro jing long try pat ngam ra khendat ki message pat ka bangan Aisha pi khanang ba pi pin la ro ban skau to tangka ni ko blai shipon